Ka Meghalaya Pradesh Youth Congress bad ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ha ka janmiet jong ka 15 tarik Nailur ka la pynlong ïa ka jingthang mombati ha ophis jong ka Congress Bhavan ban pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingshah pynïap ïa i heprit ha ka shnong Nongrah Nonglum. Na ka liang jong ka Youth bad Mahila Congress ki la pynrem jur ïa ki runar kiba don kti ban pynïap ïa ine i heprit iba dang 4 snem ka rta bad ki la dawa ruh na ka sorkar ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba kyrpang halor ka jingshah pynïap ïa ine i heprit bad ban pynshitom da kaba tyngeh ïa ki runar kiba don kti ban leh ïa kane ka kam. Thang mombati ban pyni ïa ka jingpyrshah jur jong ngi ïa kaei kaba jia ïa ine i heprit i Insaphira. Ngi dang shu wan na ka ïing ka jong i bad ngi la ïakynduh ïa i kmie jong i, ngi i sangsot. Ka pait ka dohnud. Ngi shong hangto ngi khynñiuh ba kti bad kjat. Bad ngin ïohi ba ka jia kum kane ka jingjia ha ka jylla jong ngi. Ka kam sniew ha ka jylla ka jong ngi ka nang jyllei man la ka sngi. Ka nang kiew. Bad nga i kumba bym don kata ka aiñ ban teh lakam ïa kum kine ki kam sniew ba jia hangne, ka nang kynrei shuh shuh. Bad ka i kumba ki briew na bar ka jylla ruh ki wan hangne ban leh ïa ki kam sniew. Te ngi kyntu ïa ka sorkar ba sngewbha ban shna ïa ki aiñ kiba kham pyrkhing ban teh lakam ïa ki kam sniew kiba ïadei bad ka jylla Meghalaya jong ngi. Khnang ba ki briew, ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ki bahaïing bahasem jong ngi, ka shnong ka thaw kan shong shngaiñ, kan shong suk. Ba ngin ym set patok ïa ki khun jong ngi, ki khun ki heprit kiba dang kwah ban lehkai hapoh phyllaw. Mynta ngim nud ban pyllait ïa ki ruh. Da ngi pyllait ïa ki, ïoh ki shah rah, ïoh ki shah rong, ki shah pynïap. Te la long kumba ngi set jail ïa ki khun jong ngi. Mynta bun na ki kmie ki kpa kin ym nud shuh ban pyllait tang hapoh phyllaw ïa ki khun. Kin set beit ïa ki hapoh ïing. Te kata ruh kan ktah ïa ka koit ka khiah jong ki khun, jong ki khyllung, jong ki heprit. Te ngi kyntu jur ïa ka sorkar ba kan khmih, ba kan peit, khnang ba ngin ïoh ïa ka jylla kaba shong shngaiñ, kaba shong suk. Bad ba ngin ïoh kein ïa ki khun samla jong ngi ruh kin ïoh ïa ka lawei kaba phyrnai. Khublei shibun. Party baroh kawei hi, Congress Party. Ba sngewthuh kum ngi ki samla, ka Youth Congress hi, khlem lah ban len, khlem lah ban, ym lah hi ruh ban batai te. Kaba jia ka long kaba shyrkhei haduh katta. Ba ym lah mutdur, ba tang shu da pyrkhat hi na lade ruh, ngi sngew ka ktah haduh katta katta. I khyllung iba dang dei ka rta tharai ba in hap ban pyrkhat. Me i ring pat lah in pyrkhat, me kmie ki kpa, ka ïing ka sem ka jong i, iba dang pyrkhat na ka bynta jong i, ka lawei kaba phyrnai jong i. Kumno ka skul, ka college life, sha ka kam ka jam, sha kaei kaban wan ban ïaid lynti jong i ba dang kiew shakhmat. Hynrei ka kylla pat khongpong da kaba i ruh im tip ba i duh noh la ka jong ka jingim. Khlem poi pyrkhat. Khlem poi pyrkhat. Kata ka dei ka long ïa phi kam dei ka sien kaba jia te kaba nyngkong ha kane ka state jong ngi hi. Man ka por beit, man ka por beit, ngi lap, ngi i, ngi shem beit, man ka por ka ju jia beit kum kine jingjia kiba shyrkhei shyrkhei. Dang ha kine ki bnai, dang kine ki snem kiba la leit, ngi lap sha Williamnagar ka jia kum kitu ki jingjia hi kiba dei ba ktah ïa kum kine hi ki nong sahlang. Khamtam ïa ki khynnah rit, ïa ki khyllung kiba dang dei ban roi, ban kiew, ban mih ha kane ka pyrthei, la ka jong kata ka nongrim jong ki kaba kin ksan ha kata ka lynti kaba U Blei u la bynta na bynta jong ki. Dang ha kine ruh ngi ïohi ïa kato ka jingjia kaba shyrkhei ba ka kmie bad la i khun ha ka wah ki hap ban jyllop. Katno jingktah. Ka long kaei kaba teng teng ngan ong ïa phi ban ngin ïakren ïa kita ka long ba sah ha jingkren, hynrei ngan ong ïa phi ka dei ban donkam pat kaei kaei kaba dei ban ïaid shakhmat. Na mynta ban teh lakam ïa kata. Balei kein ba ka long sah kumne? Hato dang kwah ban pynlang shuh ba mynta u snem ka jia kumne, sha jia kumto, ha wei ka sngi kan jia sa da kumwei pat ka jingjia. Ka dang mih snem dang mih da ka jingjia kaba shyrkhei, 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 shyrkhei. Hato ban kylli ruh, kane ka sorkar ka jong ngi ka trei ka leh aïu? Kita ki aiñ kiban ïada ïa ki khyllung ki khynnah, ïa ki samla ki longkmie, ki kpa ne ki hynmen ki para ha kane ka state jong ngi, hi ka ri hi jong ngi baroh kawei, shaei ka don? Balei kam don kiei kiei ruh kaba long kaba ngin long ban shongsuk shongsaiñ? Bad teng teng ngan ong phi wat ha ïing nga teng teng u para jong nga u thnang u jah miet shi miet. Ka don noh kata jingtieng. Wat la ngi tip ba u para ngi ne u hynmen jong ngi ne i mei ne mano mano na family hi na ïing hi na ki paralok ruh te, kam poi ïing. Ka don noh kata jingtieng ha mynsiem. Bym shngaiñ shuh. Bym shngaiñ shuh. Ka ïaid ka ïeng bym shngaiñ shuh. Ka miet ka ïong bym shngaiñ shuh. Balei ïoh? Hato kam dei ka jingdukhoh jong kane ka sorkar jong ngi? Ka dei na ka ong. Kumno kan teh lakam? Kumno kan teh lakam? Nga kylli kata ka, nga buh jingkylli shisha ïa ka government kaba pynïaid ïa kane ka state jong ngi, ka MP government, nga kylli ïa ka, kaei kaba ka mut shisha. Hato ka kwah seh ban shu ïohi beit ba kan ka, na ka liang government long ki sngewtynnat ban shu peit beit kumne man ka por shu ïohi beit tang ki news ba kita kiba shah pynïap sha surok, kita shah pynïap shata, ta shah pynïap shata. Katno ka jingïam, katno ka jingud ha ïing ka sem. Kane kaei kein ba ki wanrah? Mynta ngan ong ïa phi kumno, mynta ngan ong ïa phi na ka Child Line. Kumno ba kin trei kham bha na police department, kumno kin trei kham bha. Ngan ong ïa phi ki department bapher bapher baroh hi kiba don bynta hi na mynta ban teh lakam ïa ka jingsniew, ban teh lakam ïa kaei baroh hi kaba dei hi kaba sniew hi. Na mynta ka jingbha hi jong ka state, jong ka jaitbynriew jong ngi hi, jong ka ri jong ngi hi baroh kawei hi. Sngewbha ong to seh ïa trei kham bha, ïa trei bha. Haba la aiti u paidbah ïa phi seh ban trei, ban kit ïa ka lyngkor jong u paidbah, te pyndep ïa kata. Nai shong khliap kti, nai shong buhrieh, nai shong sngap jar, nai shong mynthi. Mynta ka long ka ïasnoh shyrkhei em kum ki nongshong shnong. Ha ka shnong ka thaw ym don shuh ka jingshong shngaiñ. Ka long kaba kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Te kawei nga kwah ban ong ba nga kwah ban kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban ïatrei kein, trei lang bad ki bor, bad ki shnong ki thaw khnang ba kan wanrah mo ïa ka shongsuk shongsaiñ, ka jingshong shngaiñ. Ïa kata ngi kwah eh. Te kumta ïa ngi pynlong la shu duh ïa ka mynsiem. Ki kmie ki kpa ki shu duh ïa ki khyllung. Te kaba ngi ïohi ka long ba ka la kynrei palat kane ka jingsniew te hangne. Ym ong tang ba peit, mynta ym ong ba pynïap briew, ka jingtuh jingthiem, ka jinglute sharum shaneng. Hei kein shong shngaiñ shuh kane ka shnong ka thaw. Te nga kyntu ïa ka sorkar ban peit bniah bha ïa kane, ban kham kit ban long responsibility ban peit ba ïa ba kin phai sha ka shnong ban lait na kiei kiei ki jingjia ba sngewsih. Kumba long mynta. Ngi long lang, ngi long kumba ngi long khynñiuh te mynta. Ngi khynñiuh. Ngi tieng. Mynta ngi peit ïa kane ka long ngi tieng. Ban ïaid sharum shaneng ban pyllait ki khun jong ngi ngi tieng. Dang mynta kine ki sngi ki briew ki khynnah rit ki shah lute. Ki shah pynlait ki shah shkor. Mynta shah pynïap. Te shaei ngin poi, shaei ngin kane ka jylla jong ngi kan poi. Ki khyllung rit, ki khynnah rit. Tang ban long, ban ïoh ban long ta ka samla ne ban rangbah kim ïoh shuh, shah pynïap ei kumne. So ki khun samla jong ngi ki ngat lut ha ki kam basniew. Te kata ki ngi shu kwah ban kyntu ïa ka sorkar ba kan peit bha, ba kan ïatreilang bad ki bor shnong khnang ba ngin ïoh ïa ka imlang sahlang kaba shong shngaiñ. Leh ïa ka kam. Ngi kwah ruh ïa ka sorkar ba kan peit bha, kan wad haduh ban da lap, ban da lap ruh. Kum ïa kine ki jait briew ki dei ban set shi junom dei shu ban pyllait ïa ki.